Trai, trai. Ka dei ka jingdang kren bad peace kane mo. Ka dei uwei uba ngam ju kylla ban bat bad peace ban kren. Ka kwah ban bat ha kti. Namar lada shu shong ma ju, te ngan shong samthiah hong kren. Ong ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Trai. Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Balei ngi wan hangne mynne? To ka jubab ngi long ban mane ïa U Blei, praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Balei ngi wan hangne mynne? Ong na pdeng jong ngi, jubab beit. Ngi dei ki nongpop. Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Ka jubab jong ngi dei kaba ha suda beit. Ong nangta balei ngi wan hangne mynne? Ngi kwah jingkyrkhu. Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Balei ngi wan hangne mynne? Jubab. Ong jam. Ban sngap ïa ka ktien Blei. Ïaroh U Trai. Lada kylli shibun ka jubab phi nai. Kin ka dei kaba dei suda ka jubab jong phi. Ngi wan ha ïing mane ka long ba ngin ïakynduh pura bad U Blei. Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Ko hynmen ko para, ngam dei ma nga ba ngan sa kren na kane ka khyllipmat. Ngam dei ma nga ba ngan sa kren na kane ka khyllipmat. U don uba kren napoh mynsiem jong nga. Kata u dei u Mynsiem jong U Blei uba la pynshlur, uba la ai bor, uba kren ïa nga lyngba U Jisu. U Jisu bad U Mynsiem bad U Kpa ki ïalong kawei. Ki ïalong kawei. Te ka mynsiem jong nga wat ha ka jingtlot briew nga pyrshang alah alah ban ïalong kawei bad U Jisu, bad U Mynsiem Bakhuid, bad U Kpa uba ha bneng. Te khublei shibun bah heh, long bah heh rangbah balang, phi la pdiang bad phi la khot na ka bynta jong nga. Ryngkat ïa phi Padu, ba dei secretary balang, uba long ruh uba phi la ju khot ïa nga. Ryngkat ïa ki assistant rangbah balang, bad ïa ki kmie balang, komiti balang, bad ïa phi ki samla, ki longkmie, ki longkpa, bad ki helper baroh. I ryngkat ïa i Mina Musbun, ba ong phi shane mo Mina Musbun. Na ka liang jong nga ryngkat i Musbun, ai khublei pdiang lang ïa i ryngkat u pyrsa jong nga baba, i ryngkat i kurim jong nga bad ki khun. Lada nga ïeng hangne da ym don i kurim i ban pynri ba sha nga ngan shem jingeh haduh katta katta. Ong ka dei uwei na pdeng uba ngam nang ka jingpule. Lada nga kwah ban hikai, ban ïalap, ban pyni nuksa, ïa ban wad shaphang ka jinghikai kaba donkam ha kano kano rukom, dei ma i hap pynshitom ïa nga. Dei ma i hap thiah miet na ka bynta jong nga. Dei ma i hap kynstad na ka bynta jong nga. Dei ma i hap shah hikai na ka bynta jong nga. Lyngba ka jinghikai jong i, ïa kaei kaba U Trai u kren ïa nga, pule shaphang kata, kren shaphang kata, ngin wad shaphang kata. Tang kata ïa la jong ka long ngi shu plie through beit. Kumba pule kito ki khynnah ban pule through na dong sha dong. La dei ka por ba U Trai un kren ïa nga, u la dep tip hi, u la dep tip hi lypa. U la dep tip hi, hynrei tang ba ngin ïoh ka jingmut. Ïaroh U Trai! Ïaroh U Trai! Ïaroh U Trai! Kaba ma ngi ngi wan hangne mynne ka long ba ngin ïakynduh pura bad U Blei. Ban ïakynduh pura ïa U Blei. Kito kiba pynbna bad kiba leh burom kyrpang ïa ka jingisynei jingblei. Ki la ïoh lypa ïa ka jingim bymjukut. Pat kum ka kmie, kum ka kmie kaba la leh bha, ne ai bam ai dih, ne pynheh pynsan ïa la ka jong ki khyllung, ki heh ki san, ka dei lyngba ka kmie kaba la kdup, ba la kjor, ba la pynheh pynsan ba kin long briew man briew. Ki la ki pynheh bha, ki la sumar bha, hynrei na ka bynta ka kmie ka la ïoh jingkyrkhu. Ka jingpynbna ka jong ngi ïa ka jingisynei jong U Blei, ngin la khlad na kane ka pyrthei, ka bneng kam ap ïa ngi ba ngin da khot bishar. Ka mut U Blei um ap ïa ngi ba ngi ngin da khot bishar. Lada ngi la pynbna ïa ka jingisynei jong U Blei, ki kam jong ngi ki la pynpaw ka kren ba ngin ïoh rung direct ha khmat jong U Blei. Ïaroh U Trai! Ïaroh U Trai! Ïaroh U Trai! ka Shillong jong ngi, ha Meghalaya jong ngi. Kynmaw ne em ka Blei jong ngi? Kynmaw ne em? Em, la don kiba kynmaw kumno? Ha ka snem 1976, ha ka jingwan jong u Pope John Paul ba ar, uba wan hapoh ka Shillong jong ngi, ka wan ka jingisynei. Ïa u la khot u Pope jong ka jingisynei. U Pope ruh u ïap shuwa ka jingisynei. Ka jingisynei kaba pynlong mynta, u la ïap mynnin. Ïaroh U Trai! Ïaroh U Trai! Ïaroh U Trai! Ïaroh U Trai! Kynmaw, ha ka snem 1976, ka la wan ka jingisynei kaba nyngkong duh lyngba u Pope John Paul ba ar. Nangta hapdeng 10 snem, ha ka 1900, mynne long ha ka snem 1976, mynta ha ka snem 1986, la shimti, u la shimti uwei uba kham stad, uba la pynsleh kyrpang da U Blei. U la ïasngew 10 snem kynthih nalor u Pope John Paul ba ar, la wan sa une uwei u ruh. Phi tip ne em uwei uta? Tip ne em? Tip ne em? Ngi dei ban jubab ba shai shai. Don na pdeng jong ngi ngim tip, na ka liang jong nga la kynmaw, la klet. Leh kumno to? Leh kumno na ka liang jong nga la klet? Mynsiem Bakhuid la don iwei iwei ban pynshai, ban pynshai. Te na ka liang jong phi iwei pa iwei pat dei ba stad ai jingkylli. La nga na ka liang ba klet mano ban pynshai? Dei u Mynsiem Bakhuid. Ngan ïeh shuwa ïa kane ka bynta namar kynmaw u Mynsiem un wan. Te shuwa kane ka bynta ban phai, hynrei ngan hikai namar ïoh kam ïoh ka por. Nga tip na ka liang jong ngi lada phi pule shaphang kine ki snem ter ter, shaphang kine ki snem phin tip. Tang ba ngan shim sha kaei ka bynta kaba kawei na pdeng ka longkmie kaba la leh kane ka jingisynei. Jia ïa u, jia ïa u. La don kawei ka longkmie, kawei ka longkmie kaba ka la ïoh ka jinghikai shaphang kane ka jingisynei jong U Blei. Shaphang kane ka jingisynei jong U Blei, ka la ïoh ka jinghikai kaba thikna bad kaba bha na u Phadar Francis Kharwanlang. Shuwa ban poi sha u nga shim shuwa shaphang kane kawei ka longkmie. Kane ka longkmie ka la ïoh katba ka dang shong kali ha kata kawei ka sngi, la don kata ka jingïakren beiñ shaphang ka niam Katholik. Ba ka niam Katholik ba dei ka niam nongbuaid. Ka niam Katholik ka dei ka niam nongdih, ka niam nongkhalai, ka niam nongthohtim. Ba dei ka niam klim lok bad tuh lok ter ter, pynpait khuja ter ter. Ka la ïakren jnit pa jnit, jrad pa jrad shaphang kane ka bynta. Ki ong ba ki long Khristan, hynrei ha ka Balang Katholik ka dei ka niam dei tang ba dih kiad, ka dei ka niam ba shet kiad. Ka dei ka niam ruh ba ha ka sngi U Blei ruh ba ki die ki leit jingïaseng, wan jingïaseng shisien, ynda la dep ne shisien la plie pat ïa ka dukan. Ïoh don kiba long kumta hangne, nga pyrmat ïa phi namar ma nga ngam kren, nga kren shaphang kane ka longkmie kaba U Trai u kwah ban kren mynta. Jia ïa u hapdeng kane ka longkmie kaba ma ki ki la kren, ki la kren, ki la kren, ki la kren, kane ka longkmie ka sngap beit jar. Sngap beit jar, tip ki la tip ruh ngam tip, ki tip ruh ngam tip. Ynda ki la kren biang pa biang, kane ka longkmie ka ong la biang. Phi la biang tang kata. La biang. Ki ong la biang. Phi dei Katholik ne? Ka ong nga dei ka. Ba Katholik shet kiad. Katholik dih kiad. Katholik plie dukan sngi U Blei. Katholik klim lok tuh lok. Te ngin leh kumno? Ta ka longkmie ka la pynbna shaphang ka jingisynei jong U Blei. Ka ong ka niam Katholik kam hikai ban shet kiad. Kam hikai ban dih kiad. Dei ka mynsiem jong kito ki briew kaba ma ki ki don ban dih kiad. Tangba phi tip ong ka Balang Katholik pat, ka niam Katholik ka long kum ka syiar. Kum ka syiar kaba kdup ïa i ir. Ho. Ka sia ka da poh kano kano ka lah beit ban pynrieh ha i thapniang. Dei ne? Te balang Katholik jong ngi dei ne em kumta? Ka balang Katholik lada leh pop kano kano ka kloi ban map. Ka kloi ban khot basai kiwei. Ong shi Paulus u Roman, to long ba kloi ban khot basai ïa kiwei. Bad ong pat na kitab Isaïah, shuwa ban bud ïa nga phin sa ïoh beit ki jingbam ba bha. Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Ïaroh U Trai. Da ong pat kane ka niam Katholik jong ngi ka long kum ka sia kaba kdup ïa i khun. Kaba kdup ïa i khun. Ba hapdeng kaba kdup phi tip ka long kaba mad. Bad kiba pynduh. Ko hynmen ko para. Wat ong na ka liang jong nga ba nga dei ban ïoh khun bad ngan pyllaitluid ïa ka jingim jong ka doh. Haba U Blei u la ai ka jingstad jong ngi ki arngut ba ka balang kam khang ïa ka jingstad ki arngut, ïa ka kongsngewthuh jong ki arngut, kat kaba ki ki kwah kumno ban pynang i khun, ban ïoh bam i khun, katkum ka jingkwah jong ki na ka bynta ban lait ïa ka jingleh stad jong ka pyrthei. Kha katkum ka jingïeit jong phi baroh arngut. Pun ïa i khun katkum ka jingkwah jong phi da kaban lait leh pop. Hangta keiñ ka jingisynei U Blei kan hiar. Ko hynmen ko para, nga ong ha kane ka khyllipmat, nga ba nga ïeng hangne, nga ba nga ïeng hangne nga dep ban ïoh mad ïa ka jingisynei jong U Blei. Ha ka sngi jong ka jingkhawai kyntiew kurim, kumba U Jisu u la pyndap ïa ka jingkhawai kyntiew kurim na ka bynta jong nga, i mei ym don, i pa ym don. Hynrei ban shim ïa ka sakramen jingkyntiew kurim, wat dei ba i sut ruh ngan shim jingeh namar nga long briew bym leh bylla. Namar naduh 6 snem nga shu pang beit. Nga shu pang, nga shu shitom beit. Ha ïing nga mad ïa ka ong eh, ngan ïoh ba i sut lamno? Ngan ïoh nangno te kiba kylli ban leit? Hynrei da kaba nga duwai barabor ka jingisynei jong U Blei, nga pyndap barabor ïalade da ka jingisynei U Blei. Nga pyndap barabor ïalade. Kumba ka Maria ruh ka dei ka kmie jong ka jingisynei. Ka Maria ruh ka dei ka kmie jong ka jingisynei. Nga aiti ïa ka Maria, nga ong, Maria, nga kha, la kha ïa nga ha u September, u bnai ba khyndai, 8 tarik. Ka dei ka sngi kha jong phi. Ka dei ka sngi kha jong phi. Hynrei la kha ïa nga sngi kha jong phi. Ryngkat nga ïeit ïa ka jingisynei jong phi ka kmie. Nga ïeit ïa ka jingisynei jong phi u khun. Hynrei nga ong ïarap ïa nga. Mano mano ym ju don ka kur jong ngi, jong ki sawpoh, ban don ka donation ne ban don ka jingïarap. Hapdeng kata ka jingïathoh khawai kyntiew kurim jong nga, ngam lum ïa ki, ngam khot ïa ki. Ha kaba nga ong da ki ki la wan, nga leh kumno da kawei ka sur kaba nga duwai U Blei. Nga khot ïa ki ba kin wan ha ïing jong ngi baroh. Peit na ka liang jong nga, ngan ïathoh tang ba kitbok ïa phi ba phin shu duwai ïa nga ha kane ka sngi ïathoh. Shu wan beit tang mynstep shuwa ba ngan leit na ka bynta jong nga ba phin ïoh i jingdih sha ba ngan leit lang. Shu wan kitbok tang la ïing, te ban leit lang ruh ngan jynjar ban pynwai kali, ban wai ban pynïeng. Ban wai kali, ïoh ban pynïeng langno, ïoh pisa langno. Shu wan tang ban ïadih sha lang. Ban ïadih sha lang ha ïing shipara te ba ïing ka sem. Ngam khreh jar eh ka mut ïa baroh. Tang nga bad shipara ngin ïa khreh na ka bynta ban thied doh shi kilo kilo. Lyngba kata ka sur ka jong U Blei ba kren halor jong nga ban ktah hapdeng ba nga long briew ba duk ba kyrduh ba shim jynjar. Te ïing ruh ngi mad ong eh mad jar mad ong pang shitom. U Blei uba stad kin da mih nangto kin leit sha ïing. Tang lashai la sngi ha la kpoh kpoh ki la pynbeit. Ki la ïathuh khubor ïa nga ba ha kane ka sngi shuwa phin ïathoh na ka liang jong ngi, ngi ai katta phew hajar. Na kawei kpoh ki ai, na kawei kpoh ki ai, na kawei kpoh ki ai. Ha kane ka sngi ka la dei ka jingkhawai kaba khraw. Bad na ka liang jong ki, ong ha kaba phi la wan ai ïa nga, to wan kam wan jam, to wan bam wan dih. Ym dei tang kata, ka balang shnong Longwa baroh kawei. Nga ong ba na ka liang jong nga ngam don ei ei ban ai phi, hooid nga la shong samla, hooid nga la trei kam balang ha shnong. Na ka bynta kane ka jingkyrkhu kaba U Trai u la ai nga, ngam don ei ei ban ai. Na ka liang jong phi ka balang shnong, phi la ïohi phi la tip ïa nga ba nga mad ong eh ba mad pang pang, miet tang sah hospital. Te nga kyntu ïa phi shu ïa duwai lem. Tang shuwa ba phin leit phin wan dih sha. Hapdeng katto katne ki pyrkhat ki ai uwei u sniang u khaw 100 kilo. Ïaroh U Trai. Peit haba u briew uba la ïeit ïa U Blei. Suk kiba isynei naba yn isynei ïa phi. Nga la trei te bad ka balang. Nga la ïeit te bad U Blei, U Blei u kren ïa ki. Ynda la kren ki ai u sniang, ki ai u khaw. Hapdeng ar taïew pat shuwa ba ma ki kin sa thied na uta u sniang. U Blei u la kyrkhu ïa nga kata ka pisa ka hap kum ka manna na bneng. Na ki paralok parajor, na ka riang na ka run, na rum na neng. Ka pisa ka dap ba ngan khreh bam na ka bynta ka balang shnong ban wan. Ka balang shnong jong ngi tu ki por 80 ïing, bad khyllung, bad khynnah, bad samla, bad longkmie longkpa, ki poi lut ha ka jingkhawai kyntiew kurim jong nga. Ha kata ka sngi jingpoi, U Blei u la pasiaw ba ha ki ar taïew ïa kane ka balang shnong, wat ju ai sning shuh ïa nga, wat ju ai khaw shuh ïa nga, ban im ka neng, ban im ka kyrteng sah ka nam. Na ka bynta jong nga, nga kwah ba phin pynkhiah da ka ksiar. Mo, ka ksiar, ka ksiar ba ngan dup sah ka jingkynmaw lada phi ai u sniang, lah ba ma da kynmaw ma kane, kum ym don jingkynmaw shuh. Nga kwah ban pynkhiah tu ksiar ba long sati, ba nga long ka jingïeit da uta u kurim jong nga. Hynrei ki sa pynkhiah noh da ka ksiar, katkum kata ka bynta ka jingmang. Peit, mano mano ba lah ban isynei, ba lah ban ïarap, ba lah ban ai ki kam na ka bynta jong ngi. Dei tang ki briew kiba la ong, suk kiba khuid dohnud naba kin ïohi ïa U Blei. Khlem don ïa U Blei, phin mynnud ban ai isynei wat tang 50 tyngka ruh lada ki pang marjan. Lada ki thngan ban ai khaw tang shi syiar ruh phin mynnud. Nga kyntu ïa ka balang shnong Mawjynka, naduh ki hap barit ki samla ki longkmie longkpa, naduh dang rit mynta hikai, naduh dang rit leit sha kane ka jinghikai, naduh dang rit leit sha ka jinghikai, lada phi la leit sha ka jinghikai naduh dang rit, kynmaw ba kine ki khun kiba la ïoh pateng mynta na kane ka balang Mawjynka kin im beit ha kane ka jingisynei jong U Blei. Kin im beit ïa kane ka jingisynei jong U Blei. Ko men ko para, kane khyllipmat. To jar jar ïa lade. U Jisu u la thrang mynta her her ba phin wan ktah ïa nga. U Jisu u la thrang her her ba phin wan ktah ïa nga. Peit ka jingjied ka kam phylla kaba u Jisu ha ka jingkhawai kyntiew kurim duna ka waiñ mynshuwa, bad ka jingjied khawai kyntiew kurim halor jong nga. Hynrei ka kur jong ngi, kur bah kaba ïeng sem jong ngi haduh kat mynta, peit, lyngba kata ka la don ka jingïatylli, ka la don kata ka kam kaba la don kano kano ka jingeh, la dei kam ïap, la don ino ino kam jynjar la not, kam shitom ka mut ngi la ïatylli ban noh synñiang beit phluk phluk beit. Peit, ngi duk ruh ngi la ai lang, namar balei? Ngi la don ïa u Mynsiem jong U Blei. Haba la don ha nga uwei, ka mut u Mynsiem uba la don ha nga u samlang, u hikai lang sha kito kiwei baroh kiba don mynta. Hynmen para, peit sha kane ka jingisynei jong U Blei. Ha dep kyrkhu kyrpang mynta ïa ka jingisynei jong U Blei. Mutdur mynta ym dei mo ba une u Jisu un ktah nyngkong ïa nga. Kato ka kynthei kaba 12 snem, 12 ki snem ka la pynlut ka por ka bor ha ki nongai dawai bad ki nongsumar baroh, kam ïoh jingkoit. Kam ïoh jingkoit. Kam thaw mo mynta pat tang ïa ka jingkoit. Ïoh don 12 ki snem, ïoh don 1 snem, 2 snem, 3 snem, 10 snem, 20 snem, ne 30 snem, ne 40 snem, ne 50 snem, 60 snem. Ïoh na ka liang jong nga, nga la pynlut kai ka por, nga la pynlut kai ka bor ha kiei kiei jong kane ka pyrthei. Ei jar uba sliang, to wan sha ba don ka um. Ka um jong ka jingisynei ka la mih ba kyrsoi, ba i ba mih ba kyrsoi na kane ka dur jong u Jisu. Ka mih kaba kyrsoi, ka um kaba lieh bad khamtam bad ka snam. Peit na kane kaba saw, ka thew ïa ka snam u Jisu. Ka thew ka snam u Jisu, kaba lieh ka thew ïa ka um jong u Jisu. Kaba mih ka snam bad ka um na ka krung u Jisu. Lada phi peit bha hangne, peit phi ïohi. Phi ïohi ba ha don kane ki dur kiba lieh bad kine ki dur jong kiba saw. Namar ka thew ka jingsam, ka jingsaw jong ka snam ba u Jisu u la plie ha ka Sister Faustina. U la pyni ha ka Sister Faustina. Te mynta ym dei tang ka Sister Faustina, ha nga ha phi iwei pa iwei, lada ha nga u Baduk Aison u la pynkup ïa ka bor jong ka jingisynei, ka jingïarap, ne aïu ïa phi iwei pa iwei. Mutdur ym dei ka kynthei kaba pang 12 snem kaba la ktah u Jisu, ba ym dei tang ma u Jisu un ktah ïa nga. Mynta shuwa ba ngan wan ktah ïa u Jisu, theh lut da ka jingngeit, da ka jingeh, da ka jingjynjar, da ka jingpang jingshitom baroh. Te mynta kane khyllipmat ngin ïeng lang baroh Bad ngin shim kawei ka jingrwai, bret ka jingeh. Ngin bret lut mynta ka jingeh.